Ka UDP kabadon lang hakani ka sorkar MD itu kabayalam da ka NPP kanom penying kertong setia hakani ka by election na Gambigri constituency. Ka United Democratic Party yang ba working president jongka ba poleng do ubalong ru menteri ka sorkar jela ulai tho ba ka UDP kanom penying kertong setia ka election Sting samoy ha Gambigri Assembly Constituency kaban salong lai tarik naiving arpusau. Markum bakalong menta ka UDP ka telot baha harilom garo. Habakali hatu la ka UDP kan ajing kersan ya kertong jong ka NPP ba apol ulong ngim penying kertong hagani ganti namar ka jing terikam ba UDP harilom garo kabalong kabat mit palat. Ka jingdon jong ka UDP harilom garo karang duna shibon kumta kamdon jingmut yangi baniadon menta hakane ka election sting samoy ong ba poleng do kumban chukdeu bakidon hadu ringut ki kertong ke bala thep kerteng ban ya khun ye ka election sting samoy ha Gambigri constituency kini kilong kami tap chande kepada ru kurim jong menteri rang ba Konrad ke sangma keban aireng na ke NPP UMDC ke BJP natura u Bernard Marak u bala thep kerteng ban ya khun ke BJP u jingjang M Marak kertong bala thep kerteng kum kertong jong seng kongres ka Sadiha Rani M Sangma ka kertong jong ka TMC kabalong ru ke MDC kenthai bemarwai ha Garo Hills Atrembos District Council berka kurim jong MLA Barim Muzinit Sangma kum masuk penken mau ka Sadiha Rani kala khunteng ya election MLA Baldep na Gambigri handai kala chap menliam no ha usaleng Sangma kadba ki arngo ki kertong ki bala thep kerteng manya khun kum ki independent kilong usangbat M Marak berjeri Sangma kajing penlong ya election sting samoy ha Gambigri kalong hadin kajing job dan buram jong u saleng isang maya ka election MP kajing ta vote ha Gambigri constituency kan long ha khatlai tarik naiwing pakajing perbena ya ka result kan long ha ka arpulai tarik naiwing ka Gambigri kadon lai puar hajar aspa sanposau ngut kinong ta vote bakantup kan rigo jartam ki cendrang bat khatsan hajar tam ki kentai ka jing ya khun ya ki election sting samoy ha Gambigri kan long ka basong shit pa padeng ki parti kudon ha kaleng persya pada kaleng sorkar bad ya ka jing job ka jingram ka shong ha karai jong upai ba yano ki bit ban pha cha assembly ban saja ka jing ya jong ka Gambigri constituency bar ka jing kili menta hato ka UDP kan kersan ya kanu ka parti hakane ka election ka ban salong ha Gambigri constituency